KCTV Lawan Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ke Batamai jongka Tata Motors Halat ko ni Shillong Ringkat baka Net Foodish Ordal mapi Nginwan Ramani Hakir dobyeng jompi Dang artayo mensyua ke Batisi TV kalawan ra ya ke wai ke khubor syapang ke jingking doi ke bala sator ke ba penyesok ya ke snong mawar bat ke snong lau belai ke bahap hak hapo jong ke mau plang constituency East Khasi Hills District bat ke mau kerwat constituency South West Khasi Hills District kini ke jingking kala sya rongno haka haka jingter jong labba ubajor haka sni thok ding jong ka khatlai tarik ubna jemang arajar arpuar kat kum ke jingyo jingtip laong bakani ke jingking kala sya rongno haka por kum ba shipho baji minstep haka por bo ulabba lapsan udang jorbha laong baka jing dikot jong gani ke jingking kala bo jing bat jing ma shikat dei ki pat ba jong gani ke dong ki baju pendon kam ban yai lingba jong gani ke jingking tang shyo jing tip halor gani ke jingjia ke Khasi Students Union jong ke Southwest Khasi Hills District bat ke mau kerwat circle kila hiar ban le jurep ye gani ke jingking kabala dikot Nagaliang jong kaseng kala kerpat ye ki bor sarkar badi ki nong mi khmat jong kini ki artli ki constituency bakin le no mardor khnang baki pat ba kin dub yo ban pendan kam no kham kloi hagalai kawan jiki onlar ko umba hai ki por sikho baje toi ei thrai menta sih te ngine leng ki pat ba Sinong hapok mamuar niya chi yakane konti yakane ke jingking lakatngan ke jinit lakapang ke citom nakane hi kenekam yakane bangiya yakane konti lai teli sotli sinong kalai nungrim ke sopho ka mamuar ke dusau bangiya chi nang ne te khamtam ni nakaliang sinong mamuar lakatngan jinit lakapang citom nang nehi pada laduk kene ke jingking kanong isa ka jinjun jar ngatrai lakapang sitom lak mun poy ka jindu eiru mas trai de nang menik sngi ngano ni kendo I MRE menang nginang yemir jing mut bangin lep no sangkane te ha menta ka sngi tang khendiat tang sikentai wan lap do slap watan jular hadu kene ngatrai ni hap kerpat hi yang ke sarkar ya ka kalat kelti bahkan hi ka jingrap nam ta jungi kipat ba kena senong pada kemperkat ke sekar ni trai kat nong jinjar ke jing sat ke jing kolbet nam ta ka jungi naleng ka senong ha ne kasni ka ba dap prabeje menstebi te ngaru ngade u Benedict Nosik ngala don ha kane ka senong dot law te ngalai iba ka kala he hadu kata-kata te padap hakipor kendai phubaje te klarong no ya kane ka pernon te khamtam ya kane ka pernon ka ba rimru klarong no da ka te ila MRE jongi na de na te kumsi mau plang ibala pentrei ha une usnam barium snam mencam snam arjar arpu ar te ila rong biang menta bar ka pernon ba chnam uru klarong lut bar kelaban hakata ka pernon ke balahap haus nem araja arpo ar kelaban biang te mentaru kala rong lut ya kita baro te ngi kum ka snong mawar ni penpau ba de king ba ngin karpat na kamta kino ki seng kum ki MRE lane ki ba pek ya kane ka twi kursi jong ni hakane ka snong mawar ki ba hap ha ka twi kursi jong ka mau plang jungi kum ka seng kalian juga isu mo cross ru ni ayo jing tip ke jing dia ke jing mana kan ka jingking ingin awan ban jurip menta da ka ki jong kemat bat ki dor ki para dok prasnam na kan ki snong ba sampai siliang dia pau ke jing i mulung baki haban yat lakayat ya kan kalenti ke ba dangi pej ni imah te la da kade ke ba juru slap khendiat le te le si bru dang yat kan rong lang bat bru de kemut kalong kajing sngo sun de kumki para nok snong para dong para than para dok para snam ni
po ke jing sokhia be de ke bentah bat ni dawaru ia kibor badi pej kamtam naka sia na di blok makruat ru nomor kani siliang jo kani ke jingking ka hap cepo makruat lani UMLA MDC bikide benle mardor ban simkhia ya kani ke bentah kenang ba ki perdok prasnam ki jengi ki bedai ban yat ya kani kalenti ke bolong butlum jong ke jingim ke jong ki man kasengi kanum sep kan rai kindon ke jingkermen bakum ki parabreu haba ngidon laki bor sensyar ngidon laki nomi khmat ki dei ban phai khmat lem laki bakum kini ki jingjia makum kani ka dei ke jingjia ka ba klek ka mai mariang ka ba breu melak ban le den rai ladang ngidon kita kinong kitmi khmat kinong ngelam ki jengi ki bashim ke jingit kli dari ban wan mardor hi ban pej ban le no kenapa kan warak ka jingsuk ke jingkemen ya ke jingsingannya ke jing ikinong song ki bodon kini tanya le yo jingtip menta kesengi ba kini ka jingking ke bodon hne ha mau war bat law blay kelas arong no menta kesengi ha ka te ngila wan but hakini kindet sengi hakini te yo baladep ngila ui haki lat patai kubor ba ya ka jingma jong kini ka jingking ka ba don ha kini ka jaka te empat dal slam mentapat kala da syarong no nakaling jungi jong kaseng ni ba ka jing jong kinong snong khamtam kini kisnong kum ka lait no rim ka sopho ka momawar ka dosau lawblay kiba jupunon kam ya kani ka jingking man lakasni kinchem jing ba khamtam ha ka por slam te hoi kani kadai tang kane hi kalenti ba kalong kalat ka jaka baki kiyat serum seneng kimdon syu da kawai pat kalat da kane ka jingking kan dukut no sendan kan long ka jingma bat ka jing mensau ka bakrau yaki nong snong ki badai banyat na kane nomor ba lese ki haban ngam ya ko lada jia baki ki haban yat ngam ko lada ka jia ka basniu mono ban ba khli te umdan bala ban ba khli henrei na kaling jungi ka seng ni so ban panpau ban kerpat ru yaki nong mi khmat la kadai na mo plang konsensi la kadai na mo kurat konsensi nomor ba kani ka jaka kadai ka jaka ki bayat tungkhu lang jung kini ki artli ki konsensi ni kerpat ba kum kani kapor ba ki nong mi khmat ki jungi ba kin phai ya ka khmat ki jung ki khlam da penslam ban le no mardor ya kani ka jingking krang ban weng ya ka jing jung ki pat ba ya ki ba mat ya kani ki ba ya kani ka lenti hakini ki kendet sengi kumbang ngilui ngila don hi kajing perkhat na kaliang jungi kaseng bangin saya kendo ya ki ta ki nomi khmat la ne ki bru sarkar nrei menta kasngi kani kajingking kala jian kumne te na kaliang jungi kaseng menta lengba kini kilap patai kubor ki kepat ya baro laki dei niki naka dena po ka blok mokrwat sin ardi blok la ne naka mo plang sin ardi blok ru bakin pej ya ka benta ka jongki katkum ka bor ka jingla juki ban marmot ya kani ka jingking ka balano menta nomor ba lada menta i ba kadang dei tang ka jingwan uslap u baningkong katne kala long lada unwan uslap u ba khamjur sa arsin lane laisen kumut kani ka jingking kala dukut no sendan tingi kerpat ba nakaling jungi ka seng ba kinong mi khmat kide ban shim ya ka senjam kaba kongsan ban le no mardar knang ba ban la ban weng ya ka jing jenjar jung ki pat ba jong kane ka dong kathan te kane kumbang itip ba kane ka jingking na du ka jia kolong kumne de usnam arhajar arpau ba hautu snam ba ka jur slap te kala rong kala penhap no sepo te samanta usnam arhajar arpuar kala dang penok susu sepo kane ka jingking kala dang jam bat ko te ka jingma kolong batang suwan uslap tangkat uslap bala melu malaru kani ka jingking kala tungkhu bat ko te kemut ba kani ka jingking kat bandakut une usnam imat ngim idon jingkerman syu bakandang ne